Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ratul Kalita ubade Nongïalam bakham slem ha Assam Pradesh Congress Committee bat unong Ïakhun jong kaseng Congress menta kasi satjan ulai no ya kaseng Congress da kabather ting ya u President kaseng Gaurav Gogoi bat ya ki Nongïalam bahakli do namar baki klem khen snap ya ki nongtre barit henrei ki khen kor tang ya ki bahe bahan ha ka jing ya kendo bat ki nong tho khubor ha ka yengsa jong u hanal bari u kalita u loong ba ki Nongïalam barang ba jong ka Congress ki kham khen kor ya ki khon ki mentri ban ya ki dikhot barit jong ka seng kummo u namar ba ngawan na kalong yeng ka barit pat ki Nongïalam barang ba kim khen kor ringi henrei ki khen kor tang ya ki Nongïalam ki bahe bahan loong u kalita ula kenno ya ugogoy ba u penjengai ne ki nongtre ba shapo bat shumla ithu ya ka jingno senyang jong ki dikhot jong ka seng ki balas lembha u kalita ula penpawru ya ka jing sngokhia halor ka rukom jet kertong jong ka seng uloong ba ula pan tiket Congress ha usnem 8000 Uwei bat menta usnem henrei ka seng kalale klet yu namar wat Hadien ba ula ap hadu khandai phau kintaru Don Nongïalam baya kendu yu ya ka tiket laai Shah pat ukertong ula kenno shu baka Congress kala ai tiket shekin Nongïalam berim jong ka BJP ban ni kinong tre bayai ne jong ka seng katay ka jingja kala penmi ya ka jinghi wen ha ka san Hima sima hanal bari ha ka ba palat arphongot ki Nongïalam bat ki nong tre jong ka seng Congress layathu bakila no akam kum ka jingya tili bat u kalita Katu katni kinong Krishan kila penpau bakila ngosi ha kapor ba penlong ya ka jingelang bat kinong thok khubor ukalita ula pentikna ba ula risan no nambaro okikam jong ka seng bat na ka jinglong dekhot ba kongsan ka jong u uloong ba ka jingekren bat kinong Krishan bat ki paralok kan pentikna ya ka sien jam san perthei ka bahadin jong u ha ka ju kapor ugogoy uladon ha jorhat Hadien ka jingsha penyeng kertong jong u na ka Jorhat Assembly Constituency. Uloong ba ka jingken tho jong ki pat ba ya ka thup kertong ka Congress kalalong ka ba ay mensim ya u.